Pai ba bai buat kinong kersan ibai ti jonga phi na sida penjob yang ko meli jong phi bat nong phi kajing job jonga kadang de tang mentah sita yo siteng bat kumjuru mas ndap job ngal asim khia spang gani ka kam ka be de bat roster recruitment system bat kani ka we kamat ko bade spang reservation policy jong ka jala ka jongi ka de ka subject ka bakhra hadu ka ta pai ba bai buat kinong kersan ibai ti jonga phi na sida penjob yang ko meli jong phi bat nong phi kajing job jonga kadang de tang mentah sita yo siteng bat kumjuru mas ndap job ngal asim khia spang gani ka kam ka be de bat roster recruitment system bat kani ka we kamat ko bade spang reservation policy jong ka jala ka jongi ka de ka subject ka bakhra hadu ka ta